Kublai fi boro. Aku aban karpadi fi ban duai na banda bun ki kun samla jengi ki ba thoga neat exam la shai. Ba blai unsa karkuye ki bat kinsa la ban pass bhagane ke exam. Mar muki ki de ban ya chaprang aga jingim junki. Te na kasam shispa saupunyo the card ba line. Open court yaki ba Pait Dohnud usop yaki jingmong junki. Hagini ki singi nga Trai bun mangi ni long ki ba Pait Dohnud broken hearted. Namna bun ki daw. But manoban sop manoban pankot tang ubli. Kiwe kinsa parsyang tang ba kinam la. Kasam sao po lai the cut praru ko angum ne. Trai udon Hajan ki ba Pait Dohnud but you suspa ya ki ba dot mensim. Drega jinge kalong Trai udon Hajan tang ba kimpe ya utrai kimpe charum chanek. Kimpe cha ki parlok kimpe cha ki kiwe ki perkhat kilaban yarap. Trai udon Hajan kimi yi. Very sad. Baradangi pai sha ka gospel kat kum Yohanes kalanong katsao the court arfunyo ka jingsuk ngayeno bat pi de ka jingsuk janga hi ka ba nga aye pi ngam aye ka ha kumba le ya ka parthe was ngodiao but what shepting but na jisu sepang ka kaktin uble ka bangi pule na ka sam mentang i hak jutang batumai ka long kumno but kitab jimpan pau ka lonong arpuwe dekat basau ni pule rukumne unsa niat yaki umat boro na ki kemar jengki unsa niat Trai wajan yaki ba Pait Dohnud te ni hakane ka por ni deban suthu shai kane ka jingmot jogane kaktin jonguble ba ngi yos ngamunta kine kilong tin ki ba shisha te kumba koban pankan mau biang ifi Trai udon Hajan but pihak paisha Trai ba unsa i fi tang ba fi nam yo but unsa kerku kedai fi keteng pa baru kun baru mensimbo put